The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next gen Tata Thiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Take kumki kaliram, hagador kubajam, taksao point rewlak. Just wow. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ki Pulit ke anti-narcotics task force Meghalaya da ka jengtrai lang bat ki Pulit ke West Giant Hills district ha ke singsajan ka pratarik unailar ajar punriu kilaya Kurup saupo pra point nyopo program u Drok heroin bala antar bo Shongdor Kumba nyulak tingka ha kayo khaitu. How Kurup bala pha da Superintendent of Police ke Antf Shillong u Vikas Kumar ulai tho baling ba ka jengyo jengtep na ka trat sentiat bagidan ki Ngut ki breu ki bawan na silchar sa Shillong ha ka bala kno bagi ra ya u jengdi penbuat Pulit ke kenhun Antf da ka jentrai lang bat ki Pulit ke West Giant Hills district ki lapenap ketem ha srok ba National Highway 06 ha ka Shnong Premier West Giant Hills district. Akapor kumba pra bajimen step ki Pulit ki layo obat ya gwe ke bus ke badan ya u number ML05T pra lai pra iway. Nani ka bus ki Pulit ki lalap ya ki Ngut ki breu bala suba ki bala itho karteng kum u Robert nong rom u bala lai price nem karta u basa ha ka Shnong kta nong men song Shlong bat u bat skamlang jaran u bala lai po ars nem karta u basa ha ka Shnong kta block 3 Shlong. Ha ka jing talasi ki Pulit ki layo Kurup artli ke sendok plastik sabon bala bori apa jaket hadin bala letes la pensisha ba powder bala lap na ki artli ke sendok sabon udai udrok heroin andala thau ya ka jing khya ni ki artli ke song la shamba udoni ka jing khya ka sabo pra point nyopo program ki Pulit ki dang pelong ya ka jing toket ke babnya persha ikni ki Ngut ki bala shakem. Bernihat ne bernihat wat karukom thoru kalaya pher ka bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya hendai ka bernihat ba tho du yupat ka don ha Assam ka we ka nong ba hendai la phya ar liang du put Assam chungki jilla house name ar hajar ar pusau ka kai phot ka pirthei ka lapni ka kirteng ka bernihat ha kamat e hendai ka khubo ka jingsha bonsin la klet but omshim la ban pin pau nama ime de la slam de la don hi jaga sanpo kumbangi kinong shong iti bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam hindi ban ong ba kal air ka one week tang na Assam ye tang na Meghalaya kalong hap reng mo ba hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hagani ka nong baru ki long ki bala benta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer na pedeng gani 8.2 square kilometer the hab hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hab hapo ka Kurup metropolitan district ha Assam banpin bet ye kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon man la kapor ka CEA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange kadero kabajan bahabat ka bordar Assam tanglai 100 kilometer e don bat ka bordar Assam kajing per jongkal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi tru dangi pet menta bat ki por ki ba mensua em kala ya per sibun kila terngam ba ka pollution ta kadan ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim la balen re ban ang hadu ba kandak ta hadu kata-kata ko makimi kini dia long ngi tengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an mentri rangba ka chila u ong bo la tho shu mentri rangba ka Assam ban thau ya ka joint committee यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है शांति है रहने के लिए kal air ka bayat kam sange hau pu Assam
Henry ban ong ba berni hat mikhalia ka de ka nong ba ka ba jabo tam ka penyalam bakla ye kibreo